nation will be strong. Lang ba gani ngakwa open snyaw. Kayi ko wajya yi hay tay but kayi ko wajya ipi ini. Quite different. Kumbangi iba ini ki roots ki supply mo. Aduh na siya nga follow na follow ko yang ni paking claim da don kita ga disconnect. Ngai iba some way disconnected still with the government. Maybe in Hoi ka don kita ka jengbuj sianti jong kita ki politician. Kam tam le ki jong ka Assam. Kam sian bot syak yang ni. Ka ele ka labang nang plot balik aja. Kita masih tu syak 1951. Lami ka to ka join sabre jong ka 1957. Ngam dan nang ban batai bhai saran batai hadian la da dot kam. Kata way ka dai ka bangi don kam ban semutru. Và học thì bưu chúng ấy kinh lệ cha juai và juai cũng học về cha cả biang lo học thì đây ban siêu no namar bahak to United States Miguel Hills Assam Hills ba aku to por tharai ba ki lulum ki siu kan la nabi ngam don kita ga kebalawan Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.